Shisien ha kawei ka por la don kawei ka shnong, hajan kawei ka khlaw kaba dung bha. Uwei u suri uba shong ha khlaw u la thombor ïa ki katto katne ki langbrot ha ki por ba la leit noh. Hynrei ki nongshong shnong ki ju jop ban beh noh ïa u mardor. Mynta la aiti ha uwei u khynnah nongap langbrot ban ïalam ïa ki langbrot shnong ban leit bam phlang ha uwei u lumrit uba don hajan ka khlaw. Katba ki langbrot ki dang sngewbang ban bam phlang, u khynnah u ju sngewsih namar um ïoh lad ban ïohthiah. Namar ba u hap ban peit ïa ki langbrot bad u pyrkhat ba baroh ki nongshong shnong ki ïatrei lang. Hynrei u don marwei ban sumar ïa ki langbrot bad ym don mano mano ruh ban ïakren bad u. Te un leh aïu? Kumta u la rai ban lehkai khyndiat bad u la ring bad pynhiar mynsiem bad u la rkhie artat namar u la ïoh ïa ka jingmut kaba sniew. Ha kawei ka sngi katba ki langbrot ki dang bam phlang, une u khynnah u la sdang ban pyrta jam, "Ki suri, ki suri, ki la wan!" Ki nongshong shnong ha ki lyngkha ba marjan ki la ïohsngew ïa ka jingpyrta jam jong u. Kumta ki la ïehnoh ïa ki tiar rep jong ki bad ki la shim ki dieng bad ki la mareh sha u. Ynda ki la poi sha jan jong u, ki la ïohi ïa u ba u rkhie beiñ ïa ki namar ba ym don suri ei ei. U khynnah u la sngewkmen ban ïohi ïa ka jingsngewkhia jong ki ban wan ïarap ïa u bad ba u la lah ban thok ïa ki. Une u khynnah u la bteng ïa kane ka jinglehkai jong u ha ki khyndiat sngi kiba hadien ruh bad u la rkhie beiñ haba u la ïohi ba katno ki nongrep ki la wan stet ban ïarap ïa u. Ki nongrep ki la sngewsih bad sngewbitar ïa ka jingrkhie beiñ jong u. Hynrei ki la leit noh khlem da kren ei ei. Hadien katto katne sngi, hadien ba u khynnah u la ailad ïa ki langbrot ban bam phlang, u la ïohi ïa ka jingkhih ha ki saiñium kiba don hajan. Ha kaba nyngkong u la pyrkhat ba ka dei ka lher. Hynrei kynsan kynsan uwei u suri u la mih bad u la mareh sha ka liang jong ki langbrot. U khynnah uba la sngew kyndit u la sdang ban pyrta jam bha, "U suri, u suri!" Ki nongrep ki la ïohsngew ïa ka jingpyrta jong u bad ki la ïarkhie iwei ïa iwei pat bad ki ïakren para ma ki. Hato u pyrkhat ba da kaba pyrta kham jam ngi leit ban ïarap ïa u? Bad ki la bteng ïa la ka kam ha lyngkha khlem pynsngew ïa ka jingpyrta jong u khynnah kaba ju jia man ka por. Haba ka sngi ka la sep shaphang sepngi, ki nongrep ki la lum ïa ki tiar jong ki bad ki la ap ïa u khynnah nongap langbrot ban wan phai. Namar u ju wan hiar ha ka por ba sep ka sngi ryngkat bad ki langbrot bad u ju ïaid sha la ïing ryngkat bad ki nongrep. Ha kane ka sngi u la kham slem. Ki nongrep ki la sngew lyngngoh. Ki nongrep ki long ki briew kiba phikir bha bad ki la ïarai ba kin leit sha lum ban leit peit ïa u khynnah bad ki langbrot, wat la u long uba thok uba shukor. Ynda ki la poi, ki la lyngngoh ban ïohi ïa u ba u shong da kaba tap ïa ka dur khmat. Katba ki nang wan sha jan jong u, ki la lap ïa u ba u ïam bad ki kylli, "Khun, kaei kaba la jia?" U khynnah u la jubab, "U suri u la hiar thma ïa ki langbrot. Nga la pyrta ïa phi baroh, hynrei ym don ba wan ïarap." Ki nongshong shnong ki la sngewsih shisha, hynrei ki la pyrshang ban pynsngewthuh ïa u. "Phi la thok ïa ngi katto katne sien bad phi la sngewtynnat ban rkhie beiñ ïa ka jinglui lui jong ngi. Ngi pyrkhat ba phi lehkai kumjuh kumba phi ju leh man ka por haba ngi ïohsngew ïa ka jingpyrta jong phi. Mynta ka sngi dei na kata ka daw ba ngi la kyntait ban wan." Bad une u khynnah u la ïoh ïa ka jingsneng ba barabor ki nonglamler kim shah ngeit wat haba ki kren ïa ka jingshisha. Naduh kane ka sngi une u khynnah u la sngewthuh ïa ka jingbakla jong u, kumta um thok shuh baroh shirta ka jingim jong u. Kane ka khana ka long ruh ka jingsneng ïa ngi ba ngi dei ban ïaid ïa ka jingshisha khnang ba kiwei kin ïeit bad shaniah ïa ngi. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ba ïeit. Ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Bye. Take care.